hadin ba Labuddin ba pada kisnam kani mdai su ke padang menta kadai nadu kisnam arhajar arpo wei arpo al ter hadu mensiam senam ngila yo bat yo ni Willy thank you kan ngila yo bat mo ngila khotlang dotlang mat ba risan ru tu kapur ngila ong yu ba Willy piwat melin su da kani kam ba pin kular aikam ya kisamla wat kam wat jam da ka ba pishim pisanaki da ka pikular pisanaki namar ba kidon ki batip ba kani kejing thapkam da ka ba ai pisa kalong illegal bat kadon ka anru ba wat ban kem ya kiru ka kem tehenrei kidon pat ba pli ki briu ki bananong kendong dei ki mudur ba kani kejing ai pisa ban yo kam kadai ka badai kim tip ba kalong di an te nakaliang jonga te kapur kita ki briu ki balawan mi bat ngamen sem ajar pusan ki wan panjing erap ki wana bat ki saki ki sabut ki babiang nakaliang jongi hedin mengilak khot yu la kular bat uong ba ngan kalabamut bat ngan siu no ka pisa ke jongki bat ngan melin su ban kular aikam bat ban sim pisa mo te hadin kata nakaliang jonga ngam that pajba la ni ngam peni pajba ya kata ka ke bangi yo bat ni yo kran yo Willy te ka po tingi supha tang ban yo ya ka hok jong ki ki samla ki jongi ki bala ngop ho ka ti jong ni Willy ila pha sepok kut mo te ka kut kala le la ka jong ka benta te kata tingi patip u advocate utip kampai kata te hanrei kani ka ba fresh menta ka isu kalong ba hadin ba iwe samla ila yathu ken ba uni Willy upan pisa hana kular ban thapkam bat ukular ban ai da kam DEO seding paso ikular ban ai da kam DEO seding paso bat ini kena samla bapli hakajing long sidur de nengkong ila nget ya kata dan rei hadin haswa bakin ai ka pisaki ila ya keren sobatnya ila funinga hadin nga ong iki ba kata kam dei ka ba sisya rei kini ki dei tang kita ki fraud dan ki scammer ki ba suthok ki kular aikam tamba obdei ki balak ban aikam te rei ngala penseluruh ki nga ong ba wat numting ki ai bet yat bisa kemat entertain kenang uni Willy kenang ba ngan yok ban budin ban pensisa ba uni Willy udai ba thok ba syukur ban kular aikam bat besim pisah te dei hadin kata enda ulah de besim pisah hadin ngilak pak keli ong hai ta ka kam haduk mentar pi klam peni lani klam yalam ingi cekaban lejonnya ta ka kam ban posting Willy pat ta ka por ken la stang pau ki jing sisa ba kadai tang ka jing thok ka jing syukur jong u te hadin nakaliang jong apat ngak handle no kanya kani kam na pawan no itu kena na keren no markmat na pun no ya Willy kapor baton lang itu kena markmat bagi pawan ni Willy te hadin Willy ula hadin balawani kendu ngalak mai kanya u ngong ba haba mensiam senam ngila dap ajing senang ya pikat tu balai mentap hidang lek biang ya kani kakam dina kaliang jong Willy uong ngampoi perkhat ana ba udon kiti bat kita dekar uang ngam tip re ba kita dekar ki penngop ya uba ban pasin pisa ban kular aikam niki den rei ngitip pat ba main person hi ha kani kakam dei Willy uba ula penjenjar sisa ka ba ngahi bangala handle bat bangala let ya kenduk bat kini ki victim ki bangat ti jong Willy dei ki don ki long yeng ki ba kim tip ba kani kejing thapkam sorkar ba kalong illegal ada simpisa haduk ba Willy ong iki kwakam wara ka pisa haduk ka kper ka jongki ka ba sondor da ki kelur tang ban yo kam ta ki khun ki bu banda ban sim ya ka pisa sip holak na kita ki briu bat bandai ka jaka haduk habukut kimla su ban siu nomar ba kata ka kam rum yo Willy ka pisa rum lak pen pai su kibriu gila yo ai kata per haduk kata ka jingle pen sitem banjong ni Willy ka imlang ka salang ya ki nong sos nong apok ka
ri ke jongi tak tahu hadin mengiyok kem lengba ite samlah ketika pur be iwan ya kenduk ya nga bat be kloi ban ai ke jingi trilang bat nga ban investigate uni Willy ila ai sun ka peteng gen hatu ke pur ngikot ya Willy hapo khandailat hapo muda ngadep ong Willy belai metok ong map ba PS ngandum len su te ngaong la mem len su medai ban confess mentah hakmat jong ka video kenang bagi pajak kin saki kenang bagi wei kin ngop su hakakti ki jong me te hadin tu pat ula agree kan ya kata cooperate tu ya tu hok ba hot ngala thok ai kam ai jam ki samla bata ngala sim pisah naki bata hot hadin bala ngala handle ni kam bang la berngam u le si sitang jong tu ka ba usim pisah naki tu kena ula don hi ba ula penthai ru tambah ka ka bangakwa ban mi sakmat ban ai ka komplain kalong kenang ba kikimi kikpa kun samla ke imlang ka salang kintip ke yang ni sakmat ba uni Willy udai ubadon keti hakni kam ban kular ai kam ai jam dak busim pisa bat kenang ba tibor jong ka anyru kinle ka badon kam menta namar ba kani ka kam ka ba Willy ule kalong ka ba sirkai du kata-kata namar ba ukular umdai tang kam sorkar ukular ban penyok kam kontrak ukular ban penyok ki chalan doyong ya ki briu don lei ka khubor ka mangala yo snau bat ki don ki ba wan ya thu hangai kata kalong ba don lei wei briu ba Willy ukular ban penyok salan haduk ba la lut pisah da ki santon rupolak la ai ha Willy rei Willy undai ayu Willy bala ban ai kita ki salan ai kam kontrak on ai kam sokar undai udai tang u fraud lani uta us kamar te ka ba kam sosi isu kalong ba hadin bangal apus ya ka ba ikam jakrie bat ikam bomdei jong ni Willy ndang la pus sapo ki rensan social media ki bun ki kena ki bawan ban kontak ya nga ki wan ban phone nga ki ong Pak PS udai uni ujuk ubriu ubakular ban ikam security yangi pawan sagohati ndangi lawan sagohati sim bisa nangi lai hajar saw hajar hana ban hakerteng jong ka ba uniform unsa ai jaka ban Pak John sa ajing tip hangno ban Pak Trey tang ba la sukut no tang kumta te uyus na kawai ka akau social media sa kawai uyus na kawai ka number phone sa kawai number phone ban sus kambet na ka kam security sa kam sorkar sa kam kontrak sa kam salan ban kular ban penyo ya ki briu da ka musim pisah te ka ba kam snotrim sisa kalong ba uni Willy unut ban fuat suat ya ka kam jong ki department sorkar hang ni UI hang ni Government of Meghalaya Office of the Chairman Central Recruitment Board Meghalaya Shillong kamut kani ketika takakot ke ba Willy upen sisa itu kena ba ong ba pipi la dabiok ya ka kam ni ong ba pipi la dabiok ya ka kam piwan rak pisai ngam tasanlak piwan rak pisai ngaspolak bapli don pej hang ni la de thok te wat ka place of posting ro kita ke dei kam jong Willy de ka ka bangi kwa ban kran hang ni le di ban pensau ka long ba kani ka Central Recruitment Board Meghalaya Shillong ngatrai ka dei ban mi sakmat ban pensai pajba la Willy udon jingya dei sisan em bat ka department bat hatu ka department ka don jiktip ni em ya kani ka jingle jong Willy namar ba ka serial number hang ni kala poi sedu serial number saupau lapoi sedu serial number saupau bat katkum ka jingtip ka bangiyo ka long ba na uwe kandidat uba jong Willy ki penmi hakane ka list kim duna ya ka samlak bagi sim pisah na kini ki kandidat ki bakwa kam te hawat ngiru ngim kersan ya kini ki ba kwa kam da kelenti ke bomdai ba ki sasak thok ya dia ten rei baro pat ki batip ba kani ka dei kalong illegal namar ba ka mindset jong ki samla bat ki kimi pa hapo ki imlang ka salang ka jongi kalong bet ki mudur bet ban yok kam sorkar kalong ban itu minister ban itu MLA bat badon pisaban ayeki ten rei ka bangakwa ban kentu hang ni saya ki samla ki kimi pa kalong ba nang ni sakmat ngatharai nakaliang jongi ngilak that ban yarap si yarap ban ong ban pensisa ka dei ka fraud ne ki dei ki scammer ni ka dei ka balong jinwin namar ba pila dei ban song thu ken bat dei su bandang ngop nang ni sakmat lada don manu bawa kulare pi ban ai ginu ikam bat lada ki pan pisa na pi pem dei su bandang syani kom kita piri ban syani no ka bor jong la jong
kaba kadai bet kejing tristem ke jongpi ba pin pas ke interview dah kata kejing itu briu dan kejing don pisah tinggi syukurman hang ne ba nakaliang jong ka department nakaliang jong ka police department kin le ya ka investigation kaba paka kaba uni wili udai ban yo ya kejing penstem katkom kalenti jong ka an bat sakawairu ka ka pangikwa ban pensngau kini kalong ba ai ba kini kadai kejing penkendit benriu ya ki imlang ka salang ya kikmi pa ya kikun samlah bata kapa ngakwa ban kentu biang sasisin wat langala yai keren ya kini kabenta kalong ba itu kikna samlah kiba sak terwakam apa kidon kiba terwakam bat kita kiba terwakam ya pi kipan pisah kelan pi tu daken mau ba lada unong aikam lani unong terwakam upan pisah na pi apa kumta pinlej wat le yu ya su ya takakam lada pidon ya kepisah ban aiki bat apa kumta menonong aikam dei ma pinong wat kam ne dei utu nong aikam ne u badon kam menta ya kepisah dei ma pinong wat kam badon kam ya kepisah de lada pidon kam ya kepisah kumno pinlej ai pisah da ma pinong wat kam ya unong aikam kata gede ba ngihap ban penon kam ya kenika common sense ke jongi te to hakani kapur nakaliang jonga sasisin ngakentu ya kasorkar ya lembaga police department ban pensisa namar ba ka kam ka ba uni wili ule dai kadai ka ba ulak pencak buram ya ke minister pencak buram ya ke MLA pencak buram ya ke department namar ukular ban aikam hapo health department ukular ban aikam hapo police department ukular ban aikam hamman ki department sorkar de mentah menu ba basong tu bakla kom ki pak ngi sutu bakla ba imat uni wili udon jingedai ba ke minister imat uni wili udon jingedai ba ki hek sorkar tingim tip yo udon si syaru ka bakum kata ngimtip ya kata den rei ka ai ka bangitip mentah kalong bet bangi sim bet udai ufrat lan udai uskamar namar ba hadu mentah empat ai kata ka kam ki kena samla ki beladap ka ba mau ladap sim ka pisah de kata kadai ka ba nakaliang jong aku ban apil de ngat scam balada nakaliang jong ka police department ki simki ka ne ban le ya ka investigation ka ba tikna ngatrai ki briu ki badon kti ka ne la dei ki he sarkar ne la dei samanu menuru ngatrai kan sapau sai namar ba komba pi la ui ka tu ka video ka ba wili upla ba ong ba udon kti ba utau dekat utau akyup ne we so thuk bhar den ri la pen pau bodon kti bat dekat den nakaliang jong police department ngatharai dei ban tambet lang yo tau dekaru bata manu tau dekar khnang ban tip ya kejing isya le siu tau dekar udon isya kejing ya dei bat ki minister sorkar bat ki officer sorkar bata sakawei perkhat kejing nut uni wili kelong ba ya ki briu ki bola dep simpisa ban kular aikam haba kini ki samla ki langsung thuk ba wili umla ban le kata ki panno e kapisa u ai da ka check ki tamu ai da ka check kata ka check ka ba don pisa dei hirup don pisa wat ka akau kam eksis kalong kaladei ka akau bala dep kulus na kata ka bang kamu ladei ka bounce check tinga tarai na kaliang kibor jong ka an na tarai kin sale e bodon kam ya kini kam clear jong ni wili na kaliang jong apat ngasumi sakmat habai dei bekene kalong ngam don personal issue batno handai ka ka bangami sakmat kalong ngas ngau khia namar baki samla kikmi pa ki wan mi si wan mi saying dan ki wan ban ya kenduk ya nga sakat nusin ngin bensai ya ki sakat nusin ngin yarap ya ki te ngat bakani kejing mi jong am ta sakmat ai bakan dei kasin ka khadu bangin ai kata ka jing pensai dan bangin yarap ya pi namar ba kumno lada dama pi la dia pimla ban yarap ngin la ban yarap sa pi kata kala dei ka bom la long namar ba ngiru ngihap ban be hakikam ki jam inam la ban su yarap sa bada khadu khadwai ka kerwo ka bangapha mantasngi bekalong ba ngilayo bat ya uni wili menta ngilawan ban mi sepo thanat sepo police station ban le ya ka bodon kam nam ta uni u briu khnang ban rat ding khong no ikini kam bom long napuk imlang ka salang ka kerwo ka basai ka bangapha ka long ba kamkut tang yu ni wili tang don menta kalis hanga duna ya ka sipau khat sangut kita kinong kular aikam bat ki bala sim pisah kini ru kidang don hakalis te ka ka kerwo ka bangapha sapi ka long
handle no yasuk no pendap no ya ke ba pidai ban pendap na benta jong gitu ki samla ki ba pila dap sim pisa ki ba pikular ai kam ai jang lat nang ta sisin bangala wan ban tuklar ya kani kam kamut na kaliang jonga ngam nemap ban ngahap ban that madan bet ban pen ipat ba bat umkut tang katangin ai ru haka an ban le ya ka badon kam namar kata sa sisin kalong wat nom ap hadu banginda tuklar ya kani kam nri pidai ban penbait no ya ka ba dangsa namar ba ngila adaptif ya ke jakasa ngila adaptif ya ubriu pila ban ai ki kerteng thok pila ban ai ki fake address tangba habang ibut din ngila adap yo full information tangba ka ke basa kalong ngidang ailat namar jat ba kini ki balik kini kam kide ki produk persnam ni ailat kom ngi ailat yo wili sisnam ko un kala nri ule biang komju ta kadau ngi that madan menta ngidang ailat ru ye phi komju syaba ngin le ya kakam